Kani gadega Patisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Hadian baki artli ki seng san perthai jong kani ka jala Meghalaya ki badairu ki seng riulom bakan thop ye ka United Democratic Party UDP bat ka Hill State People's Democratic Party ne ke Hspdp kelete banyatrai lang nadu shua ke election bat hadu bandat kot ke election MLA ka ban salong house na marza khatphra Haka Sien ka ban Nyngkong ki Nongïalam jong kini ki arseng kila Kiew lang Haka ju ka Rynsan ban Ïalap sikipaj ba bat ban pan ka jingkersan jong ki kani kalaja Haka jelang pajba kabalalong Haka santarek mentau bnai risau Haka shna maungam na ka benta ukurtong ubalai monlang da baro arseng ban penyakon Haka ni ke election na mauplang constituency kata uba pencengan manik Sien ki Nongïalam jong kini ki arseng ki bala ajing karen lang Haka ni ke ju Rynsan ki kentop yo president ke Hspdp uba Arden Miller Basaimon u vice president ke UDP central body uba Alantri Fdkhar kiwede ki bla ajing karen Haka ni Rynsan ki kentop yo MDC ke Soyong uba Samlin Malngyang ke MDC ke Meliam ikong telinia thankeu bat kiwede ladang hi baro pi amnut baga jingkala kan wan na ka benta jong balawe gi khon gi pi gi jong pi kata ka jingkala kan wan bet ladang ma pi di kwa man tenang pensa di khon gi jong pi ladang gi khon gi ti gi jong pi ki man man sat himla ban le e mangi kun ki Nongïalam jong kini amli gi seng ni kwa bagi wan ra e ka sanshar ka khon ki basuba ka clean politics ke politik ke balaj na ke bangsa na ke bampang la datang mengi ki Nongïalam ni kwa banwan lam ni ke jingkala ka dumwan dei na ka kadau ni ya na ko wei ke jakash wei ke musjaka ban pen so thua e ki nong song snong ban pen so thua e ki tu ki bala palat ke khat pras nem si jrong ki bala don hakti haki ta ka ikbiar ban thabut ba ma phi pi thabe ka bot ke jong pi na ka menta ki khun ki ti ki jong pi ki bampak tep kamun ayu kita ke election kamun ayu kita ke thabut ki khon ki ti jong pi ki pat so thu rai ma phi ki kmi ki pa ki kni ki men ki sandur ma phi ka lawai ka jong ki ka balla shai la shisni dan arti ki parti ki Nongïalam ye phi shaka kardan jogana karibat ka jai pendriu kadon hatrai dia ki bapun nagi Nongïalam di jongi ki juang bakari bakajai beriu kadon hatmir dia ya kini layo asno naru ki por ki pamenchua hadu menta ada kajai beriu jongi naru ki por ki pamenchua hadu menta kadang don tra hatmir dia riat gut kajai beriu jongi gadai kajai beriu ko song hatmir dia kanum hap su support trai dia hendring nong pi kini gadai kajai beriu ko song ha kajingma kabla syang no time bomb kuba lano kun sepetai no ngimla bantit namar bala sandur ya gari bakajai pendri jongi dagi Nongïalam ki pamenchua bangintai la ka jong gari bakajai pendri hendrai kat ba nangya tiski ki por ngiyoi bakadon ki jingtala ka khrau ha bat kai ki jingtala namar ki jingtala barobor kawan naga hima sansima barobor kasai hima san sima ka di wei ni ki bakong sane tada ngi ki paita ngimnang banji ki ginong mikmat kamut kari bagajai beriu tangkata kalakut kari bagajai beriu dan hatma ha ka jingma ka bakrau ba ke bangi i na ko ka por so ka por menta ni ngi nang i bagadang don cica ka jingma ka bakrau tada ngi pe ki ke ibaro bat kimi ki jingma ki wan na kai ka daw namar yo bingu badai ban san hang ni hari jongi la thung dagi pajba yau ding wasan apa dali haba uso umi ki haban thai dali ki haban pha sene onda ki pha sene kalau thit tu pha i pat ki mar ki haban kelan ki dawai khnang boniai sa ya katu ke jinglong tenrai bi jongu bat onda ba empat yak ma ki nak tak ada orang ikwa, ya uding ubai dari bantung ni, Haka negeri kejongi. Uding ubami nak negeri kejongi. Usoru ubangi yoru umlong bo fresh. Pat way tau uding, kalau ini ke arteli ke sengerulu. Kiban sandur, ya kalau way jonggari bagajat bendil. Election kadai ke kamyap kamim.
kadai ke benta ke ba manga mabi ngidon ke benta ke kerpang ban sandor ya kelawai ya ke sansnam ke banwan bala dengi bakla hakatu ke sisgi ke bagili tep ya lai jong ibut sabai ke sansnam ke banwan makubur ya kai ke bai ba pensai manik si milaong bakajaj benriu kam slam shu ban poi hatrai riat mentangi dan hatwir pat kejeng cengai kalong kini kisan sedem ki banwan ladang irang bakla banjit ya urang nikmat bat kam ya ke kunhun ke baumi kelawai jungi kedlong ke bedum bat kipateng ki banwan kinsa ben bat kho wala ngi nginum don su hakani gesla perthai haka spasnem ka arpui baladin baga yo ela ka jong ka jura la ka south hundred tuli kisnem ngendang hak don kam man hikai ki brio bagin eat ya ka jat brio bagin eat ya ka negeri ni don shimuru di ba persang ban pen snotu bagla ya ki patba agni ki sni ki bangi ya laringi puri ki kot tumor ngai ki patba ki krumar ka jimut ka jing perkha noi kai ki bangi ni don ban ongi piku ki patba ba eat jungi kalong tolong no ki patba ki basta ki don bun ki bri ki bangai kendo ki siang o ba arden nle kumno namarangi ngilong ki patba ki babi ngolem snowpa snap no wa pini shu ya ka kata ka kintin bangi bi ngila im ma ka spas nem ka ba arpui atong imne ran balong bangi dai ki babi ngahi ladi nga snow ran ngahi ladi nga snow ba kalong ka bakla banong bangi dai ki babi namar kata rang hapan long no ki patba ki basta ngin hablong no ki patba ki ba shempang ngin hablong no ki patba ki ba penun kami ka bor perkhat ngin hablong no ki patba ki ba Sien agini ki sngi ki ba menta kamne tang ha ka jit ki nomi khmat henra ya ka jingim jungi shimet ngine ban long ki breu ki ba Sien agini ki sngi ki ba menta larang idang snow tena panang di ba bit baban ya ka jing bit kenau ka jing e kalamla ban lait na ka jingim ka junga ba ka jongpi ngile shong pring Hspdp bat ka seng UDP bat kombagalong abang ipet ni pisar nagar rupam ai jinggershan jungi patba nioi bau patba agade ri ka bai ka jingi u ai ka jinggershan jakini ki atli ki party dein mar ka tarang ngila snore ban perkhat tang hapreng ke Hspdp bat hapreng ke UDP bangine thau ya kata ke jinge telok bangine kun ba bangin pentre ya kani election house name arjar phatra ban pentikna baga congress kani bandan shabbar jong sarkar hagini ki sans name ki banwan ba bangila banle shibun ke ki kam ki banon ke jipin scam biang pat ya kata ke jinong try ke jingi ya kani ke ri ke ba it ke jinong try ke jingi ya ke khno ke shap kajing penek pun skembiang ya kata kajingong tumrai kajing ikom kajat riu nrai kalinti kamang ke besuk ko ki patba nama lalu patba undang gerbang perkat ke babe lalu patba undang gerbang perkat ke besar ke pensiong nurim o ke etan ya kita kajing kimi linti jingi bangin pen urlong dei nama kata kau kain ko ki patba ni don kam banong ki ba Sien ni don kam banong ki ba start ba ki ba shempang hagini ki sni ki ba menta